Kahagini gupor ngadap daga jing sngungu pat yo blay. Bangala yaga bangan ai pat shapi ga ktien ga jau. Kabanlong biang ga jingger hui pi barok khat ki besngap. Naman gani ga ktien ga jau blay ga bangadon ban keren. Kanomlong setia tang ga jing keren. Rengenget kanong ga jing mentoy biang ipi. Haga jing day bat kani ga jo hi ka topik lani ga jo ga jing keren. Ya ka bangala sedang labun bun teli. Lese ladangan chu pengen mau fing ala keren ga jing shai ga ga Jingpynkhiah nadu besdang hanadu kini ka ladang baklang ala keren nadu ga voice ka ba arspa saupo but minta ngala poi shadu ngala petengi gani la keren bun bahai ka but nga aingu you play bekat banganang keren kadan ga jing alam kadan ga jing pinpau kadan ga jing shai na ga ktien ga jong play banga sngot ho ye ki brio ha ga jing dai bat ka jing ko Jingpynkhiah ya ga met ka phat ga jingi kadan kam ga Jingpynkhiah ya ga Mynsiem kadan kam ga Jingpynkhiah ya ga Jingim ga keren ga jing muj perkan bat kadan kam ru ga Jingpynkhiah ya ga met na ga dang ala keren ar part ha ga jing dai bat ka Jingim lani ka soul part lani ka ta ka bangi ong ga ktien ka si ka jing muj perkan fi nga baleng nga kren adu arpat na mga tip ba hagini gisngi kani ka day ka bangi shem ka balang ka jing ka ba kraw hagi brio baro ngayon i kani ka day ka ba palat hagini gisngi bagi brio kimla ban sngot ho shu kumno niya dai ka jing mo perkhan namar kidan ka jing kuslai kidan ka jing shaktiang kidan ka jing perkhat ki ba arukom ki jingmot ki ba penklumar soitanu yele ka jing mo perkhan bat ndah ba ka jingmot kala poy ka jaka jong ka jing shate mrao finlap ki briugin klumar lut baro dei na ka daw nga ai ngu blay nga nge don preng jong fi khambon pi snap igane bat de se filas ngap nga kwa ba pin yai snap bun senika bat ban wanra ru ia ka ban penshisha la ka dei ne em ka ba pi kendo bat ka ba pi shama ga jingem bat ba pin yo ru i ga lat kum no pin yo i ga Jingpynkhiah nga nge kini gi jingi kai kindai ki ba kodor kata kata i ga jingem jong pi bat ndai tang pi kilang ka jing koridor ia ki weiru ki ba pi kendo ki be kendo kum kini ki jing aga jingem fi inda ha ba pila shine da ba pila snot ho na ma ka ju jing trai ke jong ba boman ka trai hai wei pi wei but inda ha ba pi snot ho i ki lenti ki jong satan ka pensok i fi ba fin tep kum no u blai un ai fi ka jing jo tinga nget ling ba ki ni ki jing i kai ki bangala kren baro shikata ngan penkot mendaga sngi ya ki ni ka Jingpynkhiah ya ka Mynsiem ka jing emade ga met ngala dep kren ga jing dai bat ga Mynsiem ngala dep kren ga jing dai bat ga Jingim ngala dep kren ya gini artli bat menta ngan penkut daga banga pen i biang fi ya ga Jingpynkhiah ka ba dai ha ga met ka jing fi ku ngala dep ong ka ba pau shabar la ni ga met jing dai ga ni ga bangi ya yang ga ni ga bangi trei ta dai ga ni ga bangi kren ya khana ga ni ga bangi contact lani kendo bat kani ga perthei bat kani ga magani ga physical wall bat nga kwat ngan ong fi men ga sngi ba pin snut ho igane balada ka met jok phi ka pang finlap ka thutlut ka jing im jok phi barok wai ka dolut ka jing kmen ka dolut ka jing sup ka dolut ka spa ka pho ka dolut ka jing lang Mynsiem ka dolut barok khat nda haba ka met jong brio ka pang dan gibre ge bam snot ho igane teng teng ki se ong ba vide fin duai pindala pangjur ke jing duai ro ga yap dan gibre ge bam vide fin pentre kam jing nda fi pila pangjur wat ke jing ro ga yap na ka ta daw nga kwa ba nong fi wat ka ktien english ro ka dan ka baki mangi sa je pule ka school nang ta de dan ka ktien ka ba nga ong ngam ka ktien english ndai ka ktien ma ka ktien ka ba hikai na ga jing start jong ka pertheiru ka ba dan kam ni sa tip e ka ktien ka ba ong prevention is better than cure prevention is better than cure ni sa yo e ka ktien ba ka jing dal pa ka khambahaba ni ga jing ka Jingpynkhiah bat nga kwa nga nang fi ka jing dal pa ka khambahaba ni ka Jingpynkhiah Finu iteng teng la dangim sngot ho ba kumno bani dai la ding it wain dang ila pang
But dang ila pang is what you blame dang ila pang is nga kwa ka nang fi dan ka man tip lupa. Ban ya dai la ka jong ka jim but ka wei ka mga kwa nga ong fi ka preventive measures lani ki an lani ki rukom. Ban ya dai ka jingpang ba ka numyo jaka ga met jingi ga dai nga nget kito kila dai ki ba kraw palat ki ba ngalapan iya fi. Ba pin pikir bahai ka Mynsiem jong fi. Ba pin pet bahai ka jingmo jiperkat jong fi. But ndah baki biang kini ki artli ki jaka finio iga met jong figa nega bakot bakia te wat la kataru haga nega jingi kai ga bangan penkut menaga sngi nganya lam biang fi ki eki bakham dan kam le se ki ba kham long ki ba kham kendo aga jing em jongi ka ba malang sngi to ngan pen i fi snga ba fi ka jingi kai jonga menaga sngi ga nega ba le se pin sngot nat ba ne Namang ngam kwa bangin siya ngayon iteng teng dagi brio ki pang siya duway hagi brio jong play na ta siya siya play siya duway mani kwa banyo kaya ngi kena bertipat ia gi daw ten rai balay ngi pang nakata daw ladangan kren ga Jingpynkhiah la ne ga Jingpynkhiah hakamet nga kwa ru banganom ya light nang ne ngan siya kam slamang ne bat ka day ngan pen ifi ia ki daw ngaba ia ki daw balay ka met jongi ga pang nganong keren show i gitu gidaw jong pop gidaw tu ngala adep keren hari ngan pen ifi menaga sngi bagi don ki kat tu kan nitali ki bangan pen ifi kumba sausan tali lan indri tali gidaw baga met jengi ga pangkat kum na ka jinx ngot ho ka banga tip mga tang ini pet ningkong nakani ga bible kai ga daw baga met jong brio ko pang fin pulin na ka gospel ko jong Lucas fin lap na ka lunong ka ba kat lai nak ada khat ke besipau ter tangan sipule kendia ada khat ke besipau nganam keren slam bayo slam fi da fi puli ya kene ka ongum ne haba udang hikai ha ka wei nagi synagogue agis ni sabatan hakmi ladan ka brio ka badan Mynsiem ka jingkrau jin khat prasnam ka bala dor rung kedung ru kat bakam lasyo ban pen baik yala de Fika jing kedor jong ka met jong ni brio. Ki brio ki laban ong baka dan jing sitom hau spine. Lani hau buat lom ba ong mangi. Mo dak tin gisi. Nama baka sidam. Lesi ni brio ka pat dega bala temen. Hendrai kat prasnam ni brio ka sidam. Nganut ban ong kala sidam rung kedung ba ong rung kedung kemot kala ada dem hadu madak. Bat ndah baka yat kala long kum ke temen ba temen brio. Kalek jenis seng testa gini ke synagogue. Ndai hakawai ke sengi ujisu ulet lunga gini ke synagogue. But nda habau yang ban keren ni ke ketin ke job blay. Hapadeng juga jenis seng ke wan rung gini ke kentei. Ke bedormet. But nda haba ke wan rung ke jenis seng. Ujisu angko kentei la pelait no epa na ke jing krau jopa. Ula po ila kiktia ka bat kumni ula peniang pet ya kate kala penan burami blay. Kadang kajing bitar pen banjong gitu gino penia ni amang to ba kia namar bau jisu pen kia agas ni sabaton. But vio inda haba ki bitar yo jisu rudam. Udam udah keren ni tenge yo ni nong elam ni am ni wang ka dekat ke bakhatsan utrai ula yethu ula ang o pigi ba arsap wang bet memede ba arsap. Atau baru agak sini sahabat bim jupelai na semya na masila ni ke kadaba dalam di umru ya kan ni beriu tu ke balang ke khun Abraham ya ke bau syaitan ula khum hakmi jin khat prasnam fi wang ni ya ke bau syaitan ula khum hakmi jin khat prasnam kam deban pelat ya kan ni jin khum agak sini sahabatan fi upen kia ya kan ni beriu fi pinda pet hai ke jin pang ke bejah kan ni beriu kani ka jing kedor juga met kam dei setiap baka dan problem la ni ka jing how buat lum la ni baka bakla ka singkai ni baka lang kum no hari kani ka jing pang ka dei baka dan ka Mynsiem baman jong ka jing krau Mynsiem jong ka jing krau baong ka kitin English the spirit of infirmity Mynsiem jong ka jing krau balu jisu udan ka jing ai ka bana Mynsiem jong play bahabo pek uyo i baka kedor met kani gabriel ndai baka dan jingpang ndai baka dan pangmat ndai baka dan arthritis ndai bale baleru kani gabriel ko pang dai na mar Mynsiem jong ka jingkrau
Fi kita kadai bang kuat bapin nang habapi duai habapi pang habapi piapa na tip banda sngut ho kani ke jingpang kadai ba pang namar ba ayu blaine ba ayu soitane ba pang baleiru tip teng ki brio na pang ki ombe tunjo blai fi hangta ngakwa nganong fi ka wai na ke lenti ki ba ka met jong brio ko pang kadai bagadan ka Mynsiem jong ka jingkraw ngangai ka lapan syai fi na mangamla ngan syong slam mang tanah mar kadai ka bang ngakwa bangan ya kam kloy ni mabayong amdap ini ko por bangan kren fi namar na fi puli bahal don kidan ki Mynsiem paman ki ba wan rai ki jingpang bo pero ki brio takadaw la da fi tip yo gane kan wan ra ka jing shai fi bala da fi kan do jingpang duai hikai yalam yala de puli ka bible sedang manwan bante bat leng bang ni ka jing hikai bang kren bang kanya rap fi pin so tho ni ka jingpang da ish re ka ba wan nang no yo kawan na kabor so pi on man matunjo play ka ta de bakla figini ke contain la se ka minot jingi seng se ke brigla ba ni roi ka ba wala da ka dorment de ka poi jingi seng tista re jisum sngot na ti ka bakan wan ji seng ka ba ga dorment u kwa ban play ka mo tip bam de ba ka pang ba ka le ru plane de ka pang de na ba ka don ka Mynsiem jing crow ka ba e ingi ni sngi ka de ba ngim tip don Mynsiem jing crow na tip ba ka don ayurum tip re aingu u play ba ka ne ka jingi kai ka ba ngakwa ba pin chai ba baga jingpang ka bawana ka met jang ni ka priyo kamday ka jingpang ka baka yo na ka met rega rega jingpang ba don Mynsiem jing crow nga nget pila shay tong ini pe sa ka way de ka jingpang nga nget ka ni ka ni rap fi ka jingpang hau briyo ka ni ka jingpang ka ba don hau briyo nga layo ibon ba idan ki briyo ka ba don ka jingpang gastric idan ka acid idan ki briyo ba don ka jingpang mat Kidan gibre badan ki jingpang ki bakham jingpang pipi sini kidan ki jingpang ki bagi gibre ki kendo aga met jongki ki ba what ka medical science lani ki jing start jong ka taiga medical mo ka taiga ba ai dawa ki doktor ki nget igane ha bagi puli bagi wat pnia ki tip bagane ki jingpang kini ki jat jingpang kambo ni ki wan naga jing hiar petek kadai ki jing hiar peteng lani ngi yo peteng nagi parat patmen ki pateng ki jingi But ia kata ngaru ngayu ihi ia kata bakadon. But ngakwa ngan ong ifir gani kapor. Pidipin pet bahaya na di. Pimi na kabukum kuno pindalit sigi doktor teng da fi kendo itu ki jingpang kin kili shoi pi dan manu na yeng jong pi ki bapang kum ta ki bapang ta mabalai ki nget bakalong genetic lani kadon ka gene kadon ka jing hiar pateng mo kadon ki ki jingpang ka baka sa ka tu ka jing hiar pateng ka jing jong brio bat ka hiar lang siya ka pateng ka jong ki khon ki siu ki pateng ki bobon. Tengah kuat bangan orang ifi gani gepor lada fitip ya taruh kan ya rap ifi. Ma teng fi syukur no ber tenju blay teng fi perkhat bila le pop bio itu jingpang teng fi ong mangala le ikatan nam kata le ikatan tak dang yo ni jingpang pim tip bila syukri blay na fi klem syukri ngam tip ndrai lada fi yo ni jingpang fi di tip ru ba kadang ke jingpang ka bawan na jing har pateng ru Nakatadaw nga sa na ito katin mo ang ula ba i ga jingpang jungi ba ula shimti hala de ga jing krao jungi fi ga katin krao ga krani ga jing ya ga jing hara patem ga krani ga balong chronic ya ga bala te ga bala shong seng mo ba katin si yong ga bala long chronic ga shong seng tila na kadai ga jing hara patem ngan pen ifi ya ga lenti na ga singi ba la da kadai ga jing hara patem nga kuat bapintip ba abau jisu usha agadin na la sempat yu la bom yu ke senam ke la jauh na ke met ke jauh usha abet hadu din na ki sanar ki kiti ki chat jauh la bom yu la som na ke kurung ke jauh pite bale usha ikini baro ka kat kum ni ke bible ka ong kum ni ke city shu petras ke beningkong ke lenang ke beningkong ke khat ke khat pra ka ong haba fitip ba om de ki eki besep kum ka rupa lani ka ksiar bala sius pa ya phi na ka jinglang jing em ka bathala jong phi ya ka bala aiti pateng na la ki pa andre ka snam ka bakodor kum ka jong khun lang brat ba khlem pop ba khlem tho bria ka jong krisken ngayo iya gani ka khat ka de ka bakodor tam ma ka jing em ka jong ni kum ki brio balai ngayo iba ka de ka bakodor petras ni wa mshim la sius pa ya ka jing em jungi daga rupa lani daga ksiar
Hari ulah sius pa ini daga dekat ke bekat kendai wang daga senam ke bekodor ke cukum ke jong kun lang berat ke bomot ke jong Jesus Christ uba klem pop uba klem to bria ke jong Jesus Christ. Piura sius pa ingin nang ta sius pa yak ingin bala sius pa ingin na kata jinglong jingim ka bathala ka bangiyo pateng na laki kapa pateng la pateng nganget ye gani baga jin kadai kadan ke jingpang ke bahyar pateng kadan ke kers kadan ke jing timru ke bahyar pateng rei nganget ru ye gani bala dangi mat shishaya ke jingpenem larangi syam shisha yu Jesus Christ. Kadang shisha kata ke jing ya kendo ke shisha bat abau blay wan ya kaban penim ya ubrio bat abau brio uda wan show blay da ke jing syam ke shisha. Mynsiem khoj u pen ya syam ya u tau brio bat u Jesus Christ kadang ke jing kelak abau mot ke shisha. Kabau mot nda abau syam shisha yu blay. Kadang ke jing palat ke shisha yu tu brio pinyu yu tu brio kia lot na ke jing tim gitu kejing hiar peteng gitu kejing hiar peteng barok ke buyok nak ke parat ke patemen u dulut bat ke break lut ke jat lut ke pralut gitu barok bat u lapenya tat u bat u ding sawan u besisha bat u kelalong u tenat u bami na u ding sawan ki thiet jong u kim dan shu gitu kejing hiar peteng ula dan menta how thiet jong Jesus bat nang ta kan sedang kejing ko jingkia ngakwa fin ngai ye kata menda yusni ngakwa papinum ngai pinong na yeng jungi dan gibeyo kan sar kadang ngarwan seyo dan yeng jungi gibeyo jingpang pangmat ngarwan seyo na yeng jungi gidan jingpang gibeyo jingpang mau gitu jingpang bi ngirungin se bi lang maka hiar pateng kataru ngakwa kan ong fi lada pi ngai kene gede ban rap pi ngai bet bau blay ul sius pa inga be pi om da ka rupa ber ke siar rede snam ko jong uhi ya kaban sius pa ingi ban tiet ingi na kata jinglam jingim go bathala ga bangiyo na gi parat ka patemen jing nget kala ya rap fi de ta down da pi pang ka met pi aba net tip kene ga jing pang ga de ga yo nang no yo ka hiar pateng tala da hiar pateng fi da tip kene ga lenti ka long kum no o play la sius pa bat wat let nget ba pin sha it da de yang Jesus Christ da mat fi kene ga ba pai shu jisu ngam da pen slur fi vin ju angan chu ngai manu mala ngan chu ang mangala duai mangala kla demta ngah kwa ba pin de duai ba pin de sham ba duai nama uno brio mo ngai ka tanga not ban krenda ka bashai uno brio ubaye sham shisha yo Jesus Christ ha ka ta ga jini sham ka ba shiba da ka ta ga jini sham ka ba da shisha udaye sham shisha mdan jingpang mdan bod jingdom mdan kano kano ke jing mlien besneo kam mdan kano ka addiction ka balaban pat yo to bre un life back ki kinjri jong ke jing her pateng ki kinjri jong ko pop ki jat not baro habau to bre u shamba du Jesus Christ kata ka de bod jong Jesus go bodan ula yap ula mi pat bat udan go bod bat pelai tanga nget pila shai kata ka baningkong kedai bagadan Mynsiem jing krau nga kwa fin tuai bo ble un ai bor la fimla dal di khot igi briu gi badan ka mo ka jing pensle gi bla ai bodo ble ken be itu Mynsiem jing krau kan ria la da fidan gi jing her pateng nget baka snam jong jisu kala sius pai fin itu gi jing her pateng ka balai ni le sivin nget pin pediang ini ba ndah baka met jong ni ka pang sngaba kani gede mga yo hagari baga jaj ben riu jungi kani gede mga nuan ra company ai fi men ngi bali kirke fi kawai kede ngan bo ini ngai pinum dom ngan bo ini kitian ba ngalap yu ki brio ba kiyo pang nda dei naganu go dao kiyo pang ndai setiana kata Mynsiem jing krom dei naga jing her pateng hari kiyo jing pang naga dao jong jing le hi ngile hi ngi thau hi ga jing pang kadai ga jing thau hi ngi thau hi kumno ngan pen i fitar tar ga ga po lesing ngan da shong ang ni namar nga kwa ba pinyo i ne fi kumno ngile hi ba ga met jong fi ga jong ngi ga yo pa ka baning ko kadai bangi trai si tampalat fin lap ki brio pitap na mo play wa do play ru shong thai ang sni ga banyo Pipuli kitab Genesis wadu blay ru shong thai. Wadu jisu ru shong thai ang Bible. Nakataga dawa le palat yu blay wali le palat yu jisu lada pitai shong thai. Ngalap dan di brio ki bala le palat aga trega kta
Kamet joki kadon tang kendiat gabor bat kamet kala don kaman rest lani man syong time. Kala don kaman tia, kala don kaman syong ngayo iba ki le jubor bat ki pensitome laga jong kamet. Bat ndak kamet kadang klan kampat ai eru em pidang la bani ai. Ndre nda haba kala poi kerta kala kame. Nda haba pila pensitom palat ya kamet. Pinlap aga bakadut na kawan ke jingile kamet kamla ele persasyu bat ke jingpang kawan ele bat na ke jingpang kawan ele pisapha duai shegi brio jo blay pisapha jo blay kata kadi ke besnil ko banga kuang anong fi u blay umbei u besupin khia kelumar u blay u de badan kanong rem ula bu yu brio bu dan puat bu de ban trei kat tu de ban thia kat tu de ban shong thai kum tu de ban rest but nga khwa na fi teng teng kini gi jingpang ki bangi kendo ki bangi le hi ka banim kong ka dai bangi trei shi tam pala na ngan pen in pina ga bible na singa dang nga nut banong kani ga dai ga shisha fi de pipuli na ga shiti shi gi philippi na ga lanang ka ba ar de pipuli shiti shi gi philippi na ka ba ar ro we brio jo blay Ubekertang Epaphroditus la vin pulen nang ka ba ar Philippi ka khat bar san pe ka ong kumni ngala mut badan ka man pha no shpio Epaphroditus upara bangai upara be trela mu para sipai junga unong kit kitien jopi unong pendap ge jeng kedu junga ubekodo no brio uni Epaphroditus de crowd de uba krishani ge jeng shikri ge junga supol wang namar ulakan mau hirir ke nyepi baro bat udah snow pisa nabapio snow ba ulapang Namar shisha ula pang la jania. And they play ula isen u omtang u hindre yang ngaru. Banganom yo ya gajing sngosi alo gajing sngosi. Singapa? Nama ketanga la pha no kham klo yu khna mo anda pila yo ipat yu pin sngo komen bat ngatingan yo long bo kham duna gajing sngosi. To pi yu yang te ko ong no te khat ko ba arbun riu kong namar ukun mau yu pi bat udah sngo pisa na ba pi yo sngo bo pang bat khat ko ba arbun yo kong ula pang la jania. Upang na kadung daw people na kadukhat ka ba balay po pe ka ongno na ba nakabenta ka kam ukres ulapay hajan ka jingyap habula khendo ira ka jingim bo niyo pendap no yu jingu na ka jingyap ba jo piyanga upang na kadung daw nam ta ka kam jo ukres ula janiap kani hang ni aneng kong na dekhal bar punyo shisha ula pang la janiap hak dekhal balay po kong nakabenta ka kam ukres ulapay hajan ka jingyap ka ba man unu breu la people ba uya kendo jingpang ka kta e ga met jo una maula trei kamu blai palat tip juga tiaga dem sutuju kabam ka dim sutuju ke rula shi be ka kam jo blai hado bam tip ju bat ngani tu pi de pile amta palat bani ga jing ai e bidan palat bani ga jing pen slek bidan palat bani ga jing la ka bo blai ai pi nga kwa nganong fi karwan ga jingpang ai ngo blai bo new yo ga jingpynkhiah Nama play udang isen ayu. Ngasutana ni wa supolong balance. Uklem mga duai mga ni mga don jingay. Uklem duai yo khia nama bo mat ige jing isen ayu jong play. Play isen ayu una mo butlay kamu play. Wali ongar ngan tray laga tray play ni isen ayu em. Nga kwa nong fi de fi tray ke kamu play la fi secret. Let's sing and kren kendiat ye kam jo play. Ngaba. Fi la fi tray kamu play. Na fi onga ye pra kamu play. Fi let keleng nga kwa kana nga fidon ki brigi pe changaro iba ong ba nga treshi tam nga mare nga let nga wanda miet nga let kleng kleng let chingay nyai ke kali nga let nga yalam nga kren nga duai ki brio ika ta le hoy hare wali klet igri way u blay wa ala laga jong ka jing ai ka bangit sngot ho ila ka jong ka jing la fi kadan ko por ka bangam la para bangam la ngam le hey abang sngot ho bang dan ka jing la kadan jing kemen nang ta fi da fi tray ke de benan jingkemen da dam dan jingkemen kala long ka Jingpynkhiah ka burden ke Jingpynkhiah fi naile igata namaru bledo mpriang so ba kan chitom ka met fi na ka dawla da fi dang dan jingkemen but fi so tho ba dan jingkemen le ka what you le palat namar ba yo fi poi ko malong Epaphroditus hang ni namar na ka bentang ka kam jong try ulajan poi do jingyap tenga kwa ganaw fi wali tray chitom palat wali ka kamu play ngam kren etang kam play nga kren wat ika kam yen kam sem nga kren ika kam ba fitre office nga kren ika kam go fi deputy ke business nga kam bormet go fitre ki chaka tre ki jopi teng i tre pala teng yo i den ga jing sarong ro
bagi prion dah bagi la tregis ngo bangangan kham klan bor men gi bay le palat men gi bor ha ka khaddo nda hadin sepoi par kapang den den nga takadaw ju le palat sagwe ngan pani fi singapa ka bangi le hi na takadaw ang pingan chong kham slam ne balai ka met jong priu kapang ka wai ga dei bangi le hi mala pani fi ngi le hi kumno ka dei bangi tresh tom palat ka bar ni bam palat fi nda fi bam palat ba madu ba kam dei shu garukom kat ka bak bang ka sintur bambe kat ka bakwa ka jingmot bambe kat ka khpo kam kala ka kat ba ka khpo ka priang nguit be nga khwa ngan ong fi ga de por what le ngan ong fi wat treshi tom palat ka ba ar wat bam palat ngayon idan gi breu bu bam plumar bam palat ngayon idan gi breu ba bam ado wat ki ba shukri you try ngayon idan gi ba bam palat bam ado ba mi de shu kom bam. But when you in the Bible about blay not not ini. Fitip ne am kipriyo kiban do ye jing rong no ro de ba bampi palat. Kani ge gluttony ba ang ktin English. But ang ktin si ge jing lalat ke de pop. Pi bam lalat pindu wat ye jing penemro de window ye jing rong no mo blay uno mi alam mi briu ba bam lalat. Pe uang kum no ke gospel ge dong Lucas kalau nang ka ba arpu we ge khat ba life sa wa din bukuran jepang kitu ki sngi ge ba khat do uang kum no khat ba life sa wa jisu ini kiten mdei ba ong mo ong jisu ong na mar ka ta to sumar le de yo kum no bagi do no jopi kin sokia da ka ba bam lalat ba da ka ba buat pia ba kren bam lalat buat ke mot pile palat pi bam palat di palat bam palat kani gede ba kabang igi pri bam palat su bam jado bala palat bam ga do ado bala palat di ye ka tiang ado bala palat su di sini ado ndalai mo siteng pela nang ta su bam palat ye ge ngayo i ne pri igi bam jado bala ima teng teng di sha palat teng teng pim so to kani ga ba bam palat kade ga ba ngayo i ha ga ba khatdo hi pinap ki breu ki yo sini ne ki yo pangka mo ka jai jai ka blood pressure ne ki yo ki jingpang ki ba shitom ki ba bon jai ka we yo i ga dei nda ha ba pi pat ingi ban duai halor ka nong rim ayun duai katafi ga dei ka ba e palat yo blay ba un pen khia aga no ko ma ba uklem shate ba pin bam palat uong long ki ba adekar fitip ka ktin adekar ka ktin ka sig dei ba kodor tam Fitip ngalap baka ketien adekar wala ketien pareng kam da piang. Ka khambiang ka ketien kasi. Ngajus ngut nat e ka ketien adekar. Habaong adekar ka ketien kasi ka bomot ya ka ek rule tang ba long adekar. Lada filong adekar finyo i pinumile. Fin ngayo i dan giba bam palat. Nda bam palat ngakwangan ong fi Pois siya bam day na. Yo pang, yo chitam ngayon idan di priyo chong play ba bam palat late na kuwi kayong bam late sa kuwi kayong bam siteng sni bam jan met bam siteng met bam teng teng kam su sao aga ba khat do pi pa ga jaka ga ba pinyo pang bre ta daw kum no vinduai ta daw ga kwa ga no fi ni ga po ga la play chi mot ba kum no ga met jengi ga pang de da mar bangi le hi trai palat ni bam palat singa dum don po ngan kren ni ga ngala ada peni fina ke kitab Ecclesiastes nang benyau dekat pra apa gitu ke jing thok ke jangaru ngala peni ba wat ke tu ke tien juga jing start ong Salaman wang wat long ba hok than e lamne wat long ba pop than e mo wat long ba start paladro bale men pensi tom kai la di pi kata de budon kam mot wat le palat ge maten tengi le palat ge dengi le palat ni pa juga jing e ngala peni fi ke jing le hi baka met jengi ke sitom ke dei bangi tre sitom palat ni bam palat kawai ngana wi fi snaba kawai ke dei ni sumar palat ro nam te pin pidiang ne me ngata nalai iden ke bri ke bala long la sumar palat e apa la da sumar shar pa palat e me hadu baka ta jing sumar ke jing pikir e met kala wanra yo briu shage jaka jogo jing tiang Bat ndau la tiang ula pikir bat pinyo ikataka ba utiang kataka wanjayo. Filap bagi beriun lagi la sumar palat ngalayo i ngaba ngalayat dan ti sibon ngalay kendo sibon gi beriu. Kita ngi bala sumar palat.
hadu baya ke pisah ki sachua ya ke pisah ngadani wa ibriu ibam jushim ya ke pisah da ke na yo ishim da nap itu inap kap senyo itu inap penkoi put senyo itu nang ta delek komno dalek ra shua sachua po ko tanam ta penkoi na ta that na ta seshim itu pisah la da fila long conscious bila da pelejing mot palat ya ke kenyang jingpang la sulong palat hang no ke jing ngai chopi Fi ngam kwa ba bin shule si ngam kwa bin shule kelumar hai kani ka ba sumar palat hadu ba long shu tang ba ni David ki prio adu bam long shu tang ba pin shu mi na yeng adu ba pin long shu ba pin mo ban hadu ba la palat ngayu ida ki prio ki ba long shu shong khamat ki prio set bet daga rumal hadu bro shis ni fini kren long shu nang ta de lejing lej ru shu pikir long ring Mynsiem kal eru ring malumala pin po shano pin yu iga Jingim ka shishonga ga jing tem rao jong jing tiang figa to ko ba sumar palat ru ka dei ba sneo kawan ra yu brio shi ga jingpang ha ga Jingim ka jaw kwa ga fi dei ban pikir dei ban sumar ini ga met dei ban ki step dei ban mare step dei ban bam kat kumba dei ban bam ga jing bam ga ba dei ban le lo di kita paro hari wa jule palat ka ba sumar palat ru dei ga ba sneo ngala yu i ga brio ba sumar palat dei tu ba pang palat ru Padahal yang kita tahu kuang anong ifi nailong careless naile klumaru tangba na kuang anong ifi wat num sumar palat. Nama teng da pila sumar palat eru. Kalawan ra yo brio jaka kabau yo shibon ke ike pagi jingpang. Kani gede ke penmi sabana pila sumar palat ru. Penlong ifi bafin pikir palat ige bat pila long super khat be tang ba yo pang kalawan ra ifi jaka joga jing shep tiang pimdan jing e chiu bat pila artatin bar hanta pisi gendo ige jingpang ge ba aja kabang keren nga kwa ngan penlong ifi bafin so tho banlong balance wat traisi tom palat wat bam palat wat sumar palat sakawai de ke jing le hi ni gendo ige jing le hi ge dai ni le ayu ngani tu pingi tip palat ro nda fila tip palat ru shutep lut kacat pekerja jinpang hadu balawat na ke internet lut nda long kum tu ka met long sakum no nda long sakum tu nda long kum tu nda filet ya kata ka ba ong ka long kum tu ba na ta shukut lut lagi taki mkut shu kan no nurum kundu trai shutep lut ba nda la tip palat ngani tu pipi pa ya jaka ga ba kelumar lot ke Jingim ko jopi kelumar lot ko pertai ber awai namar balai ngani tu pi ke jingmut jopi kala adap de jing tip palat bat nda pila tip palat ke penkai ke jing tiang Fifty pa ke Bible ko kitab Ecclesiastes kalau nang ko benungkong ke dekat ke bekat praba utau bo penroi ke jing stan penroi ke jing ngasi bat utau bo tip pi ke jing tip ke penroi ke jing ngasi Mag in English kong knowledge increase sorrow. Nda fila tip palang. Kapan raya ke jing senasi. Fi pet kai ki beri beransya. Ki jaka ki bakham shakendo. Jong ane ki ri ke jengi. Ki ba rap pada yang bam nang bam start. Ki ba ngayo i. Wana yang kaktirum tet ba bam. Ngani tu fi tia antu tu pe ring Mynsiem tu tadam. Di sangaduma. Bam ke doru ke bam de jembahan ta pinepet ba sutu di sini siteng pela pinuin ha pinepet ba itu beliau ki empat prapo kandai po adu jan sis pas na mu embalai kadau kadai ba kawai ni da hot ki trai sitom ke met jong ki ga ki na kadau ki ko ki andrai kawai ni nong rim kadai begitu ki beliau ke jingmut jong ki dom tip ke kim tip tau corona kim tip tau BP kim tip tau sini kim tip tau mau kim tip tau diabetes kim nang kenoro na kadau da bam tip ke so ban ngakwang anong fi sapet ba ne pe ba ki beliau ke bom da tip shibon ki kham dan jinai bala bagi dan jingai kam dalele na ta daw kani ga tip palat ru kani ga baklan ta daw ngabu ini kitin palat ani kani ga don kam ban tip ga don kam ban sumar ga don kam ban bam ga don kam ban tray ga don kam tamba wat weng no wali sha ba ta palat kan wan na bala da palat hi no ko palat ka bakla ga jingai tenga kwa ga no fi ngala peni fi na ga bible Tapi dia pinsu tu bagai jingpang naga met kawan naga jingle palat. Teng pi phat duai apa bila hi. Kum nun phat duai hang nu kom pin lai.
ngakuang anong ifi ni gapor teng pi pai ke jaka ka ba bakla naman dah ba pile hi nun duai Beliau umlaban kia yo beliau ubale hi ngayo i beliau teng dah bangi ngayo i ki ai ki kon bam gitu ice cream bro sini bam ke coklat bro sini su bam gitu su di tu ke juice su bam gitu ke chips bro sini ai gat bagi pan ndegi pang pi pa khot ingi pa bangin duai ten ya le ta hangur ko mu beliau su pen kia bet ingi ye ki beliau da duai mangi em nga berapa dah kali ngau baik balik iba mayu le ayu nang atip bak fi ai keluar ngau baik pan map la pem pan map pin mlong menduai nak kata kada fi kadon kami ngi mengi deban sngot ho mengi deban long ki bri be shai mengi num deban long ki bri le keluar ngapa ngam dot pol pen ifi ngapa fi ngan pen ifi gani wai de shash kor bai gani nda haba pi ngala keren ni mo nda haba pi ye kendo i jing pang ga me pi aban tip ko wai ga wan men sim jing boman ga ba ar ga wan ga jing yar peteng ngala pen iru i ga lat ba pin light bet nang ta de ga ba lai pen i ga jing le hi de ngala ngangai pila sum tho khna ba dum slam ngan pen dep no ini ga jing kut ini ga jing kren ngan pen kut me ga sni ngan pen i sa ga wai de pi ka kum no ga me jing i ga pang ka de na ga jing sni o jing ga mariang Fika ni mariang nga bangi bangi minta kam long suku malong hagi por gi bomen shua bangi nang ret bangi. Kani nga mariang kala air kala sniu ka khandau kala gi apin sniu gi priu ka penmi gi jingbam gi sniu bangi bam gi jingbam gi sniu gi johur ga de ga bala dan ga dawai ka siar ga bangi bam ga dan ga dawai ga do bangi bam ga de ga dawai bar khat ga bangi bam kala dan ga dawai kam khocho kala wan ga jinglong jong ga mariang bat nda haba ga mariang kala sniu ka met jong priu ga sniu ne ga daw hangir nga kwa finong balance badan ki priu ong ngada ga jingai ngam di dawai ngam di dawai nda haba bi pang nama ga daw jong ga jinglong jong ga mariang bat ngani tu pi haban sngu tu teng teng da ba ga kriat kani ga mariang vio i menta ga jinglong jong ni ga climate vio i ga la long no si pang ka wan ga jing shit ka ba palat teng teng ka wan ga jing kriat ka ba palat bat teng teng pi ka wan ga air ga ba pim sngu tu su tau bat nga kwa kan ong pi di ga ga de ga bam ko chu pi bam ga jing bam ga bam ko bat nga kwa kan ong pi da ba ga met jo pi ga pang ju ong jing nga kwa ba bin te pi ga ni ga wai pi haban te bru ban di dawai la da ka dan ga dawai ga be dai pi dan teng teng pi mo ka jing sniu ni jing bam ka la jur teng teng pim di dawai nda haba pi le doktor wang pi dan ka jing pang di ni dawai pim tre di dawai pi on da jing pi ni am ni tu fi fin po ga jing ma ga jing yam na ka da daw nga kwa nga long fi hab ban long pikir ba la da ga de jing pang ka bawan na ka mariang nga kwa pin duai bo play nyala me fi wala daga day fi findi daga dawai di blame pun ki ai fi di daga jinyai nga ngamot banong fi la fi le palat ro kata ga ba fi treshi tom palat bam palat sumar palat fi don kaman kala ka bomot kata ga daga jing pun ki ya ka bang ko nga nong fi kala ka bomot pai show play wat bam palat wat treshi tom palat nang kai fi de pin ne to snga ba sa ga wai de gan pini fi le se ga ne de ga ba san ga ba pini fi ba mana pini fi south ling pini ga ba san bat ngin se peni pi stang kendiat kan pen kut na sengaba fi dan gibriu sengaba ini dan gibriu ki barang ga jingpang aga ka baga met jong ki ga shu tulat baik shu pang baik serta ki ba shu pang met pi balai kadai begitu gibriu ki dan ka wai ga jingpang ba ta ga jingpang kadai ga jing sngau pang ka jingpang sngau pang ngamnang ong na kumlum nuru ma ngi dan ka jingpang sngau pang Mam te pisong to ne meta te. Ngalai i gi breu ke ba. Ma tuai man la ka por. Bat ngayo i gi te gi breu kim nan ne jing pang le chi doktor rom lap i. U doktor u la kluma la shi yo nong e doktor la shi yo pisa e na mar sisngi x-ray, sisngi scanning, sisngi le ka endoscopy, sisngi le ta ga mo na dong sedong la le kita ki barok ka jeng sumar. Tapi hablut pisa i kita. Lawat nang tadi kiwan sa shiki brio gi bishkri u blai pa duai na klipi pangum lo gi on mtip shukai ngala le chi doktor ro mlap ching pang te ngala le chi no chenuro but ko bas khams ni le le dai but nda habangi le chi doktor u le test wat gi ching pang lap o pim don ching pang repi pat pi pang but pi ong tu doktor de bom nang na mo bom lap ching pang but pi le chi du she ching ai ro bani wat ching pang pi ka dau ga dai bar wa na pi pe ba ko wai ni gi dau ga dai bang ngishu pang sngau pang kita ngi beri kebenaran ke jinglang ke jingpang baki shu sngau pang bet shu sngau ke jing em joki shu sngau pang pet malang sni
Shu snow pang de. Ndai ba pang. Tang ba snow pang. Kadang ke jing pang jong ke jing snow pang. Kata ka dia mengamut manong. But lada pim yo lada pim la ban job ye gane finyo I kane de be tam namar duai lo pinum kiai. Le doktor unum lap hi kada wai ru unum long ai fi kanwan sa bor jingdum kan le fi pat ngakwa kanong fi ni ko por la da fi don ko muni ko problem bi su pang balai pim kan teri ne pen bet i jing mo jong fi snap tin go jong blai kan telot ya chikman fi ni i jing pen khia lo to to ngal pen i fi stang khat du shwai ga bangan pen kut no ngala pen i fi gi daw jong ga jing pang ba ngakwa kanong fi filipin tip ba blay bangi shakri de blay jong jingpen khia to wali chapteng in twai men de sni bo blay plaj fi na markat kum na de shiki ga ban kong petros na ba ar khat bar bu sa wang u badala de hi ula ba no gi pop jingi ga met jingi halo jong ga ding ga ba mat u jisu ba ning kong ga pop jingi ara bu yap bu shi ga pop ni yo im mangi shaka u badaga jingjingam snam jong u ula pen khia ga ni ga jing pen khia ga dai ga ba kan thop ro ya ga match dengan kuat mendaga sengi ngalapan EV ke jingpen kia baro bar gani ke pong ngalapan EV ke menopin yo kia kuat mendaga sengi pintip bau jisu la balut ke jingpang jini baro bar pidan kita ke problem ke bapilehi ke badan ke jingi har pateng ini tuai o play on pelong fi IT bin kala ka bomot teng ini tuai bat nga ha gani ke por teng ini tuai la ku try gani ke por play nga tuai kerpang ku try kat ku gani ke jing hikai bagi ni beri ke yo snow la dan preng jong kiki ke ndui ke jingpang ga me try a play be ye cha la da dan ke Mynsiem jing kro ko be le a play na pe na ke jing im jong ki ke de ban kin ria bat kin yo ke jing pen kia bala da dan ke jing le hi la dan ke jing hiar pateng try ai kin yo I ba mala thiet oi ke de ke dor ke rem ke snam ke jane but trying it to try a play you know shot shoot the jing hapa teng no pe iku tu Mynsiem jing tim go board jing tim bala ba no iku jing tim bar bala ke jing yap chome ke try mala kio ding aga ding fna ke bala ke dak jong ke jing tim bal plan ini ke jing tim jong ke jing hapa teng bar plan ini ke jing tim ke jong ada mage plan ini ke jing tim jong ke hukum plan ini ke jing tim jong ke jing hapa teng ba ngini yo mat iku jing ke khu ke bala bau Abraham ho Jesus Christ kan yo wan shingi trying it to try play chong a shikin ten ru nga duai play na gadan ge paki yakendo ige jing la hi klam so tho trai shi tom ko pa dan ge bre ge be kendo ige jing e gi haban trai shi tom try play dan ge bam klumar ge bam so tho try ge bala sumar pikir palat le de bat ge ba khlem pikir ge jing mo jong ki de ge ki wat jing te palat ge jing pang jing kro map kin try I can kala ka bamot I can try ge nang ge ban phai shme de ge jing la mot kin lo adkara ki e kini iga kamba ko jmenga try ru try a blebe it le ka wan ga mariang yalami ki begini yo man iga kamba jo jingpen kia bala ki di iga dawai kin shime ga jinga begini yo iga jingpen kia ga jame bala ki don ga jingmut jo jing snow pang ni try ma try ba men pang wat ki kan tere kata pen khoi ga jingmut jo ki begini yo iga pa begini don ga jingmut ka ba ka kia begini la ban ya chkhmat ban shakri ne try blame na ba no iga jingpang baro mana shino iga jingkro bada ke jingam snam jame mala penkia na krene ke jingkia ke jing im joki aga kerteng ke jawu jisu mit wai amen bat amen blayon ku kuifi shash kor bahai gini ke jingi kai ku bless you